Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. La shi bnai shiteng thik hadien ka sngi thep vote. Mynta ka sngi ka la dei ka sngi ïa ki paidbah ba kin tip ïa ka result mano ba jop ha kane election MP Lok Sabha 2024. Mynta ka dei ka sngi ba kin ñiew ïa ka vote hangtei hapoh madan Polo. Ka jingñiew vote ka la ïaid shait shait. Te nga don ha kane ka jaka ka parking lot jong ka madan Polo kaba baroh ki paidbah ha ki por mynshuwa ki ïoh ban wan sngap ïa ka vote jong ki ha ki election MLA ne election MDC. Hynrei mynta ka kynti ki paidbah kim ïoh ban rung hangne namar la pynjari da ka section 144 CrPC ban ym shah ban ïalum briew ha kane ka jaka. Hooid, ka election MP mynta ka kynti ka long ba kham shongshit haba ïanujor bad kiwei pat ki election MP kiba la dep. Hynrei ka kham i kynjah noh hangne ha Polo khyndiat namar ba ym shym la shah ki paidbah ban rung hangne hapoh parking lot. Te ka result kaba ngi ïoh haduh mynta ka por 9:32, 9 shiteng. Nangne napoh Shillong Parliamentary Constituency, u kyrtong jong ka VPP, u Doctor Ricky Syngkon, u la ïoh haduh mynta u ïoh 53,702 vote. Uba wan ba ar dei u kyrtong jong ka Congress, u Bah Vincent Pala, haduh mynta u ïoh 16,191 vote. U Doctor Ricky u la tam ïa u Doctor Pala kumba 30,000 vote tam. Te napoh Tura pat kaba ngi ïoh mynta ka long ba u kyrtong jong ka seng Congress, u Saleng A Sangma, u la ïoh haduh 90,631 vote. Katba ka kyrtong jong ka NPP pat ka Agatha Sangma ka ïoh 56,920 vote. U Saleng u la tam ïa ka Agatha haduh ka por 9 shiteng kumba 30,000 vote tam.